dari dalam pat yo ya kejing sisa ngan plai mai cho ngai tip re ka pa cho ngai tip ka ngan plai ya kejing sisa pan kan ngan ai ka address re ba pin kan keluar ngan phan kala yo piom re ba pin ong ge pinong bla re ngade ka khasi ngade ka khasi pi hapan fan FIR po khasi ho ka FIR po khasi kala biang FIR po khasi kala biang ka clean be ma kala khoi be ngate ki ongi blog jonga ki batay ya beb calm down sapen thanda no e jong ka japing jonga hadu menta kapat handar ngakwa man syakem ngakwa balik bang kwa tingkwa ta balik bang kwa hikin dambiang ka jubab em yo i dan kadu po social media kembiang ka jubab em la bau kan nga bakwa ban record ikene bakwa ban record ikene bakwa ban kemru em tagi ngapa Instagram masen address handai ngala semungu ya la jong handai ngala semungu kumno klem ki daw ngaviral om de na benta jong nga pang ka mansim na benta jong ki family na benta ka ngale life nga enjoy marway na ka jing im la jong om na benta ki family jong nga it's not about for my family I have problem ngada problem tang halde shimet ngada plaru ya ukhasi ka eka problem ko jonga bang adon om de bang abu al pe ki khaba de om de bang ki khaba jonga ki long tune ba ki ong jonga ba kato ko video jonga kalong dur kumne ka use filter wanya kendo yang harial fisatip ikin sisa ngalong dur kumno ngalong face kumno eki khele tu pati banye dombat kuai kan kamla ngasu update tangi kita kinong kem ngasu update tangi kita kinong kem pipelapan jot ngalasyak dom na yung mga live oh my god ngam nam perkat sa yung perkat ndai ngan sim ya kala jong ka jing im la jong bangan pencai ya kala berlaku ekitu pati kan bu ai mentang kan bu ai kan lebih pen le up shua ke papa up shua ndala syakem pikinong up sa update mo pikinong up sa update ndala syakem ka beb kinsa paulut baro ki jingle jong ka beb kinsa tip ha om day tang kabayo i da ki khmat ban chu download ya ka video jong ki om day kumta